Ka bud, bud. Ai, pura kane ka long da ka dur ka long ïa phi bud ne. Mid video, click. Hello, paralok, sa shisien pat ngi la poi hangne ha Nagarkot. Ngin kiew sha tei sha lum sha viewpoint. Te naduh mynne step ngam ju leh video re namar thait ha surok tang mynshong kali te. Ngi mih 11 baje jan 3 kynta hi trai. Mynta la jan 3 kynta ka ïaid lynti shaduh shane sha ïa Nagarkot. Te ap ngan sa pyni ïa phi shatei ka view ka long kumno. Tynnat ne kumno ne. Jan poi ïa hangtei ha viewpoint. Shane la kham khriat mo Madu. La kham khriat, la kham, la pher kham pyngngad ka lyer na. Ym dei shuh kum shatei sha Kathmandu. Poi hangne trai ka view. Poi. Te. Ira. Ha? Tei, tei, oh, tei. Shatei kane. Lum Himalaya. Te u lum Himalaya, lum Mount Everest. Ym dei i bha shuh ra. King, king, king. Khang king. Te u lum Himalaya. Ap ngan zoom ah. Zoom. Tu. Dei tu, ym da clear ha. Tynnat hi. Jaka. Shu wan peit tu lum Himalaya hi te nangne. Shu i malu malang tu ym da clear than re camera da zoom ruh. Mo zoom biang shisien. Ym dei Himalaya, dei u Mount Everest. Dei tei. Ïa ngi mynne. Ym dei u lum Himalaya, dei u lum Mount Everest. Himalaya te, ju song pik. Te. Hangne tang ïohi tang ne hi, wan peit tang ne hi. Lum Himalaya. Te ngam pyni pat shawei shibit. Shawei shawei jaka shibit. Tynnat hi, peit tang ba tang da poh step ïa kumtu kham itynnat da ïohi ka sunrise kumtu. Namar mynta ngi la wan por sngi te ngim i shuh i tang tu Mount Everest. Dorbar Temple, ka dei ka temple hi kane ruh tang ba ka heh bha. Ngi la rung shane shapoh. Pos ba. Ba sa shisien kham itynnat nam shane te. Biang. Jaka. Dorbar. Dorbar. Ni Khasi dorbar de. Dorbar. Dorbar jong ka hima, dorbar jong ka shnong. Dorbar. Em, i lah ban dei mynshuwa dorbar lagi. Lah ban dei trai. Tip shano. Ni kam sngewhun na, apa ini? Mo, Ramon. La kam sngewhun em ta apa sini? Ani la best part. Dei shu kum mynne mo. Mynne te u lop. Kam itynnat ei re. Ta te ka la kam ihun, kam i ei ei. Mynta sngi tang ar jaka ngi wan peit tang ba shi jaka pat bym ler ei re, wan peit katu ka view. Phi tip kein, phi tip kein, phi tip kein. Ka dur ap shiphang hi. Ani ne kam ba si. Peit na ka. Mynta nang peit ka shane hi. Itynnat tang ki ïing hi shane. Kane ka ïing mandir. Kata ka ïing hi. Long kane ka dei ka jaka kaba la rim ha. Nga ban kam guide ti dai. Oh, peit te. Oh, ïa bun bha ki briew ruh ba wan peit kai shane. Bun. Ïa. Ïa shane, la rung shane shapoh, shapoh hi. Don ei rest tu. Ani. Peit ka dei ka baje ba heh ba. Tir kui. Naduh dang shong ban post. Kita ki kynthei shane ki dang ïa grill. Kita ki briew ki ïa bun bha, ïa wan rung, ïa rung, ïa leit, ïa wan ïa ei. Bun bha. Tu ki nongshong dur ta. Bun sha shapoh. Best ba kane ka ïing ruh itynnad ha, beit sha jrong. Te. Ni ki khla, tang ki khla hi. Oh, kane la best. Ah, best kane la kane. Te khla ba heh ba. Itynnad ba ka ïing ruh. Ong pyni na khmat ne jong khla mo. Kan pyni phi sha. Te khla. Te ka ïing. Kane ruh ka ïing, tang kum kine hi ka ïing. Dang ïeng post. Kane kata ka temple. Na ha jrong ha. Ha jrong. Ïa ïam na ha. Peit kane kan. Tei. Itynnad long jrong ba kan ym lah wei ar lai saw san mla ka da san mla tei. San mla tei. Itynnad ba. Am leit peit ïa shatei. Ka long kumno. Ka best. Ha? Oh, best sha lem mo. Oh, best sha tei. Ta, kane ka ïing ba jrong ha. Tu, kine ruh ki bun kum kine hi. Best ha jaka. Te ngin leit peit kai shane sha shiliang. Okay. This one. I think black, no. Which size? Medium. Oh, medium. This is bigger size. This is too big. This Nepal. This is Nepal. Yes, Nepal, yeah. I want this Nepal. Nepal. 40 rupiah per piece. त्यही भित्र होला हेर त। Best Nepal kan? Ah, Nepal kan, best. Yeah, Nepal, yeah. Oh, this one. Kine thied shatei mo, Rahman? How much this one? Kum kine thied? 750. 750. Rupee Nepal. Kine thied shawei mo? Kano ta 750. And would you like this type, small, medium size? Oh, ni balik lah. Medium size. This one is also Nepal? Yeah. Yeah, your fixed price, eh? Same price. Same price. Yeah. Show me. And would you like this type, another? No, no. Show me this one. Okay. I will try, okay? Okay. Why not? Abi, abi, nga. Sir, try. Try. This size, okay. Is same. This is 38, this is 40. One size bigger, little bit. Ah, ni, ni. 38. 38, another design. Okay. Nepal. Peit jong Rahman pyni bha. Nepal. Jong nga. Apu em mynta. Jalan briew, na bha briew. Na bha briew. Kine ruh de, oh, bun ha. Ngi ram ne. To lap. Briew. No. Ni, ni, ni. Oh. Ni di pal. Kato kan best. Hangne ha jaka, hangne ha ïoh. Kane ka jaka peit kai ka best ha kane. Ni long itynnad ha. Peit. Ka kane ka mondir ni long la. Ym tai kumno la best ha. Ngam nang tai ra. Peit ka ïing kaei ruh ni itynnad ha. Peit kitei. Te dei shatei lei shapoh lei lei ki best best ha. Dang mynta dang ïa briew dang ep paralok namar pat ïa poi lut ra dang ïa leit shatei shatei namar ka heh palat kane ka jaka. Te ngi dang ïa ap hangne ngi dang don ïa dang don tang lai ngut hangne. Te mynta dang ïa ap briew hangne. Kat ban poi ïa baroh te tip ïa jah shaei kiwei kiwei pat ïa poi ra. Te ngi dang ap tang kai hangne ki. Te mynta sngi tang katne hi. Sa kynduh pat lashai ka sngi namar lashai ngi la mih nangne ngi leit noh sha Pokhara. Namar shane ngi la sah ar sngi shane ngi la sah shane. Te lashai pat ngi leit noh sha Pokhara. Lashai dang step hi trai ngi mih nangne. Dang step hi ha ki 7 baje kumta hi trai. Ha ki 7 baje. Ta shatei ruh dang jngai hi te nangne na kat myndu sha Pokhara te. Kumta hi sa kynduh peit lashai ka sngi nga sa pyni lynti lynti kumto ka itynnad ne em te ngan pyni, lym itynnad te ngan pyni beit direct shatei sha Pokhara hi. Kumta kumta hi mynta ka sngi to bye bye. God bless you all. Ei la jan miet. Shatei dang ïa shong, shatu dang ïa die sha lemon tea. U Raymond u bunud bym ïoh shon dur bad ki kong. Raymond, phai shane. I bunud ba.